Ka Christmas kelajan boy, ayu ngin berkere naga banda jongga. Parlok baro kentai bat shinrang. Ka Christmas kelajan boy, ayu ngidai ban berkere naga banda jongga. Haga jingem ga jongi ke baman la kesengi. Bunsen habala boy ka Christmas, ngiju shem yaka, tangkum ka wei nikilat ban chong shutitlang. Daki bangai light kai sngopha, bat bam pengat. Syaki wei ki jaga ki bangi sngotanat banleng. Dan bonru nangi habala boy ke Christmas ngijupun kre ialade bani shambar ke Christmas da keba ngithet igi jan tmai ki sopti tmai ki judi tmai bangin yo ban phong haga bol Christmas bat dan ru ki bapun kre bani sham ke Christmas da keba ngiem haga jingem keba ban snop hai lade haga di kebam haga le sngopha haga shat sngopha klem de dip ayu ga dan kam yangi banle haga jingem kaba ngini sham barka Christmas bunsin ru nangi kumki samla habala boy ka Christmas ngijupun kre banya sham ya ka Christmas da ka jingshat me da ka jingle sngopha min me bad da ka jingedi sngopha banya sham ya ka Christmas Kumki samla Kristan tungin berkah ayu ngidai ban nipun kre nakamta ka Christmas hato kadai yang ai bat yapi ban pun kre da ka bangi thet igi jan tmai da ka bangi em ga jing em ka badi ka bam sngopha da ka bangi shan met shat sngopha hato kine boro kilong mo ki badai em kim shimlong ki badai hoi habala boy ka Christmas Ngidai ban lekmen kumki Kristan namar bayi ki pop ki jongi ukres ulawan ban yap yaplino kumta ngidai ban penpau ki jinkmen omda kabangi shat sngopha omda kabangi riam ki jan ki batmai omda kabangi leit ban shang sngopha omda ki jingi shanme henry de kaba aingu badiaro yautrai jongi u Jesus Christ ladangi pai kat kum ka ktien ka jongblai hoi kadai yangi bangin le sngopha tangba ken mau ba ka ktien ka jongblai kaong le kemen ku samla halaga jinglong samla henry to tepan ba on sabisha yangi kine kilong ki khubol baleng ko de shwa bangin sayesham barka Christmas ayu ngi dei ban pankre ublei unkurku kublai shibol